mas ko yung tuway na kapanta rita si siya puwing ban penkrek na pata ke exam NCET ban kapanta kamansin balaklano jong Sylvester Linkoy coba sang mas ko no ba lai spa so po one paraya royu try hallelujah demani maulong play hallelujah kashu try la jingai gu hallelujah taki sam to yai Kakateng ukpa badukun badaman sem Bakhuid. Amen. Ka jing ay jong try jong yu Jesus Christ bad ka jing ay jong oblay lam bad ka jing selok jong omen sem Bakhuid kindan rengkat bad pi baro Rengkat piru ni ay ka jing yaro ka jing kublay ka buram ganam yaw try na ka banta ka jing em ka jing ngay bad kene ka Sngi ka bolai hangi ni mane ni pendan buram yu namaru day ublay bapendap bapenbiang bapej bakme bari basumar bayalam bad bapten lenti yangi hakane ka Sngi habangi le eki kam ke jam jungi habangi simti yakino kino ki kam haga jing em jungi ngi haban sngutu yalade bangi dan kam ka bor ka jung blay dan kam ka jing dan rengkat ka jung blay bat ngi te kum ta to ken ko hanmen ko para ngi naiti tele telan yalade how try bo try shisha undan rengkat bat ngi bat un yalam yangi nupten lanti yangi un ai bor yangi ban pendap ha ya kano ka kam ka bangi sim lane ka bangi le ko hanmen ko para ngi yang mentah khmat ka duan ka dopat ka jung blay ban sim bentah ha kane ka mas ka Bakhuid ka jing maya ka bakrau tam ka bau Jisu daladew ai hakabalang nak banta junga bat jung pi hakba mangingi obam mangi sep ya kamet bat kasnam ka jung u te kum ta to ken ngi pen khut ngi pen subai lade da ka bangi pediang pangi long kinong pop hakmat jung u ai bo try un map un site ki pop jungi mangi long shisha ki ta ki breu ki babidor ban simbenta ha kane ka jingleniam nga phla hawlei badan bor baro badapi ko hanmen ko para bang lale pop shibun e da ka jing prkhat da ka chen da ki kam da ka jinglek let da ka jinglek palat junga da ka jinglek palat junga da ka jinglek palat trawe junga namar kata akarpa ni kamaria Bakhuid kabaya sa ka the sati ya ke angel bat kiro khoj badapi ko hanmen ko para banduai nak banta junga how try ublay jungi ublay badon bor baro unis nei yangi badalama biki pop jungi unyalam yangi sha ka jing em bom chukut amen try can rat go play is nei yangi try can rat go play is nei yangi Christo ma ko Christo ra ko nong penem jangi penem yangi try can rat go play is nei yangi try can rat go play is nei yangi Christo ma ko Christo ram ko nong
to ngenia duai ngiduai nagbanta gajing suk setelah ke prathai nagbanta gajing kala ke bamot jong kinong pop nagbanta ke bapang ke basutam nagbanta gajing temu jungi iwai paiwai kerpang ngiduai berken mau nagbanta I bishop bai jungi I wilbert marwen barke ya kajing dap lais nampura kajing penkentang lengdo ya ai boblei nang kerku kerdo ya bamai kumutau nang yalam jeng diocese kajungi unang la susu banyo ya kata kajing koj kajing kia akamet berkemensem kajing nang kajing start kajing singpam kajing sempang ban yalam ya kipai kajong blei syakalanti ke babha ban khot ya kitu ki badan kam kajing kela ke bamut ko blei me bala seng labu ya kajing kenya Paskha na gabanta kajing penem ya ke prathai tos ngap isne ya kajing khot kerpat ki pa jong me to ai bau kres uling do orang ba jungi ha kajing ya serim jong ubat ngi un ya lam hangi ya kajing pan yesuk bat ha kajing ya rengkat jong ubat me un penyo hangi ya kajing map daw try jong Jesus Christ kon jong me ubi imbat basan sha rengkat bat me ha kajing long kaway jong omen sem Bakhuid ublay junam la junam amen Kajing pule nakikam jong ki apostol. Hakito kisngi habak syakri tempel. Kilawan yalam ya ki apostol. Kila penyang ya ki hakamat kadorbar. Te uling dorang ba ulatok kid ya ki uong. Ngila bidong ting ya pi bapimdei ban hikai syu hakane ka kerteng. Penban pila pendap ya ke Jerusalem da ka hikai jong pi. Bat pitmu ban tei pop alor jongi ya kasnam jong une ubriu. Teu Petrus bat ki apostol kila jubab. Ngidei ban kongu ya ublei. Om ya kibreu. Ublei jong ki kpa jongi. Ulapan mi pa dia ujisu ya uba pila penyap da kabas deni u ha kading. Ublei ulakan teu ya u sya kakamon jong u. Kum unong yalam bat unong penim. Pan ailat ya kipat Israel. Pan kala kabamut. Berban yok kacing map ya kipop. Ngingi long kisaki ya kine ki bat kumju uru umensim Bakhuid ya uba ublei ulai hakito kiba kongu ya u. Habak le ya sngau ya kene kila bitar lab bat kila kwa bat penyap no ya ki. Kaktin chong utrai. Som life sound of our news packet son. News packet son. Right, the cutting way lie, but practice night of a put. Try.
cái chính snei trong u ha kibreu. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Utrai udon rain card but P. Gabat piro. Kajing pule na ka gospel Bakhuid kat kumu Yohanes. Kabrom hame ko try. Ujisu long how Nicodemus. Uta bawan na drong. Upalat ya baro. Uta bawan na ka kendeu. Uday jong ka kendeu. Bat ukren ya ka jong ka kendeu. Uta bawan na beneng. Upalat ya baro. Uyeng sakhi ya kata kaba ulayo I bat yos ngau. Penban omdon uba pediang ya sakhi jengu. Uta uba pediang ya sakhi jengu. Upan sabut ya kane. Bau blay ulong uba sisya na bauta uba blay ulapa. Ukren yikiktin nu blay. Namar omde da kaba teu ba ua yomen sim. Ukpa uit yokun. Badol pen kamti lot baro hakakti jengu. Utau bangej haukon udon kajing bom jukut. Uta pat ubom tre bangej haukon unom yo jing hanrei kajing bitar ya kajing bitar ublay kansa jendu jendam hau. Ka gospel jong utrai. Kajing ro eme ko Chris. Pidei jong no. Jong ka kendeu ne jong ka beneng. Pidei jong no. Jong ka kendeu ne jong ka beneng. Kane kade ka jingkele ka bang yo haba ngipule la ne ngipuson ya ka gospel bamanta ka sngi ka bang ngipule na ka gospel jong Yohanes klanong ka balai ka lain lai phwei hadu lai phanreu. Ngi long sibenta haka jing jungi jong ka kendeu bat kumjuru jong ka beneng. Lada ngi long jong ka kendeu ngi ngi le ya ka jing jungi ngi kren ngi khana ki kam ke jam ki bangi le ki ai rengkat bat jong kane ka perthei. Bat yangi yolese la salam dai ki jing bakla ki jing sneu ki jing boman jong kane ka perthei. Namar ngilong jong kane ka perthei ne jong kane ka kendeu. Henry lada ngilong kibana beneng ngi kren ngi khana ngi le ngi ngi yat ngi yeng kat kum kabau blay ula ai hanga badapi. Kat kum ka jing hikai ki bangalayo nau kres. Kat kum ka jing kabau kres ula ban ngirungi kwa ban ken ya kata ka jing jong kres namar ngilong jong ka beneng. Den matakadaw ko hanmen ko para sibenta ha ka jing jonga ba jungpi yole se ngilong jong ka beneng ne jong ka kendeu. Ko hanmen ko para manta ka sngi ujisu kwa yang abade pi ken bangilong pura jong ka beneng. Ban long jong ka beneng kumong ong ngi dei ban ya ka jing jungi ya ka bang ngi layo jing hikai nau kres. But habang ngi ba kres u kumta ngi dei ban ya ka jing jungi. Ngi dei ban ai sakhi lengba ka jing jungi lengba ki ktin ki thlej jungi lengba ki kam ki jam jungi ya ka ka ba ngi layo ya ka ka ba ngi layo sneu. Ngi yo sneu ya ka ktin jong ublay ngila yo ya ki kam jong ublay haka jing jongi man la kasngi man la klimat ngi yo ya ki na ki kam gi jong ublay man la klimat ngi yo sneu ya ka ktin ka jong ublay haki bun rukom haki bun ke liang dein matakadaw ngi dei ban sha ke nyala de ban sha kta ngi dei ban sha yalam da ka ka ba ngi la yo sneu ban ngi dei ban sha ba ka ka ktin ka jong ublay Bakin ki kam ki bau blay ule ki bang ngayu ki dai ban psu ha ka dadot ka junga ka jungpi ha ka mansem ka junga ka jungpi
บัดงี้ได้บันไอสักขีเก่งหากประเทศบรอกเอาไว้หาบางงี้ไอสักขีบางงี้ล่องจงกับแดงงี้ได้บันคดงี้ได้บันยาล้ำยากิเวชาอุบเลยและในบันยาฮักลันตีกับบาหออยากจึงเละจึงงี้และในฮักจึงเป็นเด็บจึงงี้อยากในกับกำรำกับเบาเบลวละอายอย่างงี้บันไอสักขีอยากกับแดงบันไอสักขียาวเบลฮักกับประเทศกุมังยสเงวอุจิสุองฮาวอุนิคอเดมอสกินสักกันตายอยากจึงเละจึงพี่กินสักกันตายอยากจึงองจึงพี่กินสักกันตายอยากจึงไอสักขีจึงพี่อยากกิกำบำหาจึงพี่ฮันเรย์งิมเดย์บันสังเงงิมเดย์บันสังเงนามารงิติบงิเละอยากบบาตัมกับบาตัมนามารงิเองสักขียาวเบลย์งิเองสักขียาวเบลย์นามารงิอาลามิกิเวชาอุเบลย์Walada ka perthei kam pe je phi walada ka perthei kam tre ban snga be phi walada ka ne khandeu kam tre ban yaj lane ban im lane ban bud ya ka ta ka sakhi ka ba phi ai ka ba bleu la ai phi ka ba bleu la khode phi compare hanrei wat kan randen hanrei nang yai ne ban yaj shakmat nang yai ne ban le ya ka ta ka ba bha ka ta ka ba jisu ukwa yangi namar lengba ka jing yang sakhi ka jingi ya kabeneng namar ngilong jong kabeneng namar ngile ya kababha namar ngide ki khon jong kababha nang ngile ya kaba suk ha kajing em jungi ngile ya kajing em jungi namar ngide ki khon jong kajing suk namar ngide ki khon jong ga jinga ne kajing bha kata kabangile kababha kata kabangile kabasuk kata kabangile kajing lengba kaneng ai sakhi ngiyo ya kajing em bom chukut nginang yo susu ya ke jingkur khu ke jongblei kata ka bau jisu wang den mata ka wang utau bangej hau khun un yo ya ke jing em bom chukut un yo ya ke jing em bom chukut hanrei utau bom pnyang ya ke ne ka sakhi ka bau jisu la wanai ka bau jisu la le bar ki togi bam ngej ki togi bom pnyang ya ka sakhi ka ba ma ppi ka ba mangi ngi ai ka prathei kinom yo ya kata ka jing embom jukut hanrei panban ki yo ya ka jing bitar ublei bar ka jing bitar ka jongblei kansa jundu jindam hau kata ka bau jisu uang hanga pada phi ko hanmen ko para den mata ka daw menta ka sngi u jisu ningkong na shap u khot yanga pada phi to pdyang ken ya ka sakhi ya ka ba phi yo I ya ka ba phi yo sngew menta ka sngi la shai la chisngi balong yilade balong kita kisaki jong kabeneng namar pide ki khon jong kabeneng khnang ba phnyo ya ke jing kur khu jong blei khnang ba phnyo ya ke jing jong blei khnang ba phnyo ya ke jing em bom jukut wat long kisaki jong kane ka parthai wat pdiang ya kita kisaki jong kane ka parthai jong kane khandeu lemda kumta phinsha yalam sha ka jing panram ne ka jing bitar jong blei ko hanmen ko para to ken menta ka sngi ngi pan ka bor ka jongblei ngi pan ka jing kur khu ka jongblei bangila ken ban yo sngew ban pdiang ya ka sakhi jong ka beneng ban ngila ro ban long kita kisakhi ka basisha na ka banta ka borom jongblei na ka banta ka jing pan em ya la ka jong ka man sim and you ro yo Jesus Christ amen ngin yeng ngin plai la ka jong ka jingen na ngej oblei pa badan bor baro onong tau ka beneng bat ka khendeu barau Jesus Christ khon ba marwe jung u utrai jungi ya blapon no man sem ba khoj ya balakha na kamaria the soti balasha ala bain hapo piantis pilatus la sanar pna yu la yap bala tab yu la ya shik bayap ha ka sngi ka balai la mi pat ni ki bayap ola keu sabeneng usong sakaman ublei pa badan bor baro nang ta wan pat ban bishar ke bi ngangei haw man sim ba khoj ha ka balang catholic ba khoj ha ka sing salo kre khoj ha ka jing ma be ki pop ha ka jing mi pat ka do bad ha ka jing em bom chukot amen lai spa prapusan yang
bagi jing puhu kaya jing lang liya liya puhu dalam sebelum liya jing jing amen. Yang traiken rat kine kijin terwajongi umat siar marupa balapenmi damar kapap kesangkapan taingasnya kabarin stories wayangi malagasi. Toduai ko para bagi jing kenya junga bat jung pi kan long bapedang huna kemadu blay kupa badan bor baro. Oh, try putting jingknya Anak ti jung pi na kebenca ke jing ro bat barom bat kerteng ke jung u kai jing mentoy yengi bat balang baku jung u baro kawai. Ai bagi jing duai jungi ngi kentiu sha me ko try. Rengkat bat kine ke jing kenya. Ba kumta anda habalapan khoj da ke jing isnei jung me an penlong yang iki babit dor na kebenta ki sakramen jong ka jing ej bakrau bor jong me dau kris utrai jongi amen. Utrai udon rengkat bat pi Ringkabat piro to kentiu yalaki danon ketiwiki shau try donginai ngui utrai ublay jongi kasau bat kate da shisha kalong basong hak bat kabadei kadei ti jingi bat ke jing penim yangi haki por baro ban yaro yame ko kan rat han rei kham tam ha kan ka por ban yaro pendan buram susu yame na ba yo kris kunlang brot paskha jungi laknya namar habala pendu ya kabarim la thau thamai ya ka prathei kabala jot lapra bat ya ke jing im jongi lapan bana lapan bahab yang hau kris namar kata haba ladap miar da ke jingkemen paskha ka prathai baro ka wei ka risa da ke jing yaro yame ki bor beneng ro bat ki kan ho nangel ki ruai lang ya ke jing ruai jong ka burom jong me bat ki ya pen bana klem sange Bakhuid, Bakhuid, try. Dasha melong bukoj katrai katamay jong kajing khoj baro. Namar kata ngi kerpad yame topan khoj pan kantang ya kine kajing terwa jongi. Dag bapa yaman sim jong me kum kamjer halor jongki. Bakin kelalong yangi. Kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesu Kris. Hakapor baladino yu badala kaman sngebha. Ula priang ya kajing syasutom. Ula shim yokpu. Bad kebaingu yame, ula kedia yu badlai hala kesenran u ong. To shim batobam na kane pibaro. Namar kane kalong kamet jonga, ya keba NIT na kebenta jong pi.
Hagaju kurkom endalalaya bam ula shim yakukuri badkabai ngubiang yame ulai halagisenran uong to shim batodi nakane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jonga jutang batmai batbom jukut ya kabai enpenmi na kabanta jongpi bat na kabanta kibabun na kabanta kajingmap ekipop tole yakane ban kanmau yanga Kajing maya jong kajing ngej Kajasin bangi bamlu ne upu bangi di yakane kakuri ipen pna kajing yap jong eko try taladu Namar kata ngi bapan menta ya gajing ya pat gajing mi pa jung u ngi terwa hame kotra yuk po jong gajing em bat ya ko khori jong gajing pen em ngi dai ngu aidem namar malanyeu yangi ki babit ban yeng khmat jong me bat ban shakri ya me da ka bas ngeu ret ngi karpat ya me bangi ki bayo banta kamet bat kasnam ukres ngi long ki bala panyatali ka wei daw man sem bakhoj token mau ko try ya ka balang jong me ka bala priang hasatala ka perthei bato penjanaya ka ha gajing ej rainkat badulio ukpa bakhoj jungi ubulbert ubishop jungi ka kanhon ki bishop badbaro ki lengdo to kan maulem roya ki henman ki para shenrang bat kan thei ki balayot ya dak bakarmen ya gajing mi pat badya baro ki balakhlad no ha gajing isnei jongme to padiang yaki sha gajing shai ka khmat jongme to isnei yang ibaro ngi karpat yame baringkat bat kamaria the sati bakhoj ka kmi jong ublai ujisa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj Francis de Sales bakhoj bat baro krukoj ki balam lapan snubha yame pateng lapateng ngilong babet banyo bantalem ha gajing embom jukut bat bagin yoro bat pandan borom yame daw kon jong me u Jesu Christ Da'u lembadu badha'u kan long hame blei kupa badan bor ha gajing long ka wei jong men sem bakhoj baro ka borom bat gajing ro jinam la jinam amen kumblah hukum yang ngi daw nong panem bat kumblah hikai ngi dektin blei ngi nod ban ong ko pa jungi ubah habneng kalong ka bakhoj akarteng jong me kanwan kahima jongme kalong kamon jongme ha kundau kumba beneng ta yangi mantra ke jumbam jungi kabahala kasni batama yangi kerengkang jungi kumba ngirogi ma bi ke belesne yangi badwat yalam yangi sha ke jing pansoi hanroi de panlai yangi na ke basneu to panlai yangi ngi kerpat ko try na ke jing sneu baro ha ke jing sbon jongme to ai jing suk jing sanya kisni jungi knang ba da gajing rap gajing isnei jome ngin lai barabor na kapop bangin yo jing yada na gajing janjar baro kat ba ngi dang ap khmelanti ya gajing kerman bakhoj bat gajing wan pat jungnong panem jungi u Jesu Christ namar gajing me kalong kahima gajing me kabor bat kaburam jinom la jinom kotrai Jesu Christ me belong haki apostol jong me gajing suk ngai api ka jingsuk jonga ngai hapi wat pe yaki pop jongi hanro ya ka jingej jong kabalang jongme pada ka jings bon jongme to ai ha ka ya ka jingsuk bat ka jingatali ka wei kat kum ka mon jongme mame ubim bat basan shar jinom la jinom amen ka jingsuk utrai ka dan barabor rengkat bat pi tong ni atrwa ya ka da ka jingsuk iwei ha iwei pat ka jingsuk bat pi Bro,
lang bro trong ublay me bakina ki pok la prate tu ai ching suk yang i hakme ukun lang bro trong ublay hakme bakit no yaki pop trong ga prate suk yakitol balasakot saka jing khawai jong ukun lang brod ko kan rat ngam song hok naman rung apo ka ying ga junga han reis ong tang dak ten kaman sem junga kan sakhia hi kamat bat kasnam kris kan ri bat kan yi lamingi sha ka jing embam jukut amen.
ngai ti la de hau trai ha kan ka sngi abang i lek ban le ya ki kam ki jingi ala de ki baret ani ki ba he ni pan ken ka bor no trai bang i la ban le ki da ka jing e bang i la ban le ya ki nak ban ta ka borom ka jung blai ki bala ban wan ra jing kur khu ha ka jing em jingi bang i la ban long ki ta ki sakhi na ka ban ta u blai ban ya lam ya ki pai ki jung blai sha u kham jan inang yai duwai nak banta ki bro ki dan kam ki jing duwai jing ki jing asat ki jing kerpang ki jing kela ki bamot jong kinang pop na ka banta ki bapang ki basutam ki bahi ngasam jing ki parlok ki jing ki bakarpat ki jing duwai jing ai botrai on ai ki jing kot kham kloi bat ka bapura inang yai kan mau ban duwai nak banta i bishop ba e jing wolbet marwen kat bai dang rakhe ya ka jing dap lais nam pura ka jing long nong yalam jing e nong sharai jing e ko bishop hakadises baublei balakhot bala jedi e ban long ukhli badonong yalam jong ka diocese jing e unang yo ka ta ka jing kurkhu ka jong oblei ka bakarpang ka jing koi ka jing khia akamet bet ka man sem ka bor ka jing nang ka jing start ka jing sempang kata ka jing jemnot ka jing snoret ko mu jisu balong onong sharai jong ki kon lang broad jong u minang ya duwai na ka bantaya lade mangila banyo ka jing pansle ka jong u blai tong ini ya duwai ko blai badan bor baro ba em jinom me ba pantamai biang yangi na ka banta ka jing em bom chukut ha ka jing mi pa jong u kres topan roy hangi yaw so jong ka sacrament Paskha pato the agidano jongi ya ka bor jong kane ka jing bam ba pan laj em daw kres utrai jongi utrai don rain card bat pi ublai badan bor baro unkur khu ya pi pa badukun badman sem bakhud amen tolai suk e chakre trai daga jing im ba ha jong pi alleluia alleluia Isngi ya blai alleluia alleluia Nomor pra